ki khubor ka bate Cctv. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura but clear yat. Way Nongtuh uba shimla itu Salia haga step perngap jong ka khat sau terek uluber haga por lai beje arpo minute men step ulayo bantu ya ka battery Khlem jing Salia wat haga jing pek perman jong ka CCTV kane ga jing Shah tu battery kala ja haga snong maulai Phudmuri bat lengba ka CCTV la yo ishai bo niu breu ula persyang shwaban khenra ya ki weipat ki kali nrei shimla la Hadian kataw la lei rung haka kali kamai bat ulayo ban rong no ya ka battery kali. Haka jingbem tip ne bna unong nya jong kani ka kali habau la khi ban lei kamai bat habau la sedang start ya ka kali kamshim la longshu. Ondaw la check ya ka kali usyam ba ka battery kali kala jano. Kani kalong rukum ka khubor sya ki weipat ki briu ki baju set kali sya surok ne wat hayeng bakin da pikir pha shwa ban set kali khenang ban light na ka jing Shah tu. Cctv yan.